Haga jing lai kai Premier League hapring ka Liverpool Persia ka Luton Town. Haba pai shagana ka jing lai kai ka Luton Town ka layo shua ban pen khi jan nengkong tang haga minit ka bakhat ar lengbau chidosi. Badai lama ka shigol ka Luton Town ka tam de welanot haga kela step. Badai haga kela min ka Liverpool ka layo ban tap ya ka gol pen khai lengba Virgil. Kata haga minit ka basan penriu. Bad ya ka bol lai rapen bu daw mag Alistair. Batang hadin arbinit kata ka minit ka basan pra ka Liverpool ayo biang mentap ya ka gol ka ba ar lengbau Gakpo. Bat sai sin ya ka bol lai rapen bu biang daw mag Alistair. Bad haga minit ka banyau peway o Luis Diaz uliyo mentap ya ka gol ka ba lai nak benta ka Liverpool. Bad ya ka bol lai rapen bu daw Robertson. Bad hashwa benkut ka jing lai kai kata haga minit ka kendai pew u Elliot uliyo mentap ya ka gol ka ba sau nak benta ka Liverpool. Badai lama gini kisau gol ka Liverpool ka lala ban pelem ya ka Luton Town da sau la kawai haga ni jing lai kai. Baling ba gani jing job ka Liverpool kadang ne akhli du jong kemik ya heng point. Haga jing lai Lionel Messi ka Inter Miami, Persia ka Real Salt Lake. Haba pai sya kana jing lai kai ka Inter Miami ka liyo ban tap ya ka gol ka baningkong haga minit ka ban lai pekundai lengbau Taylor. Badia ka bol lai rapen bu daw Lionel Messi. Badai lema kana shigol hadu bukot ka kela step omdon shu ki bala penthijar. Haba pai pat sya ka kela min ka jing lai kai ka long mare khai rai dei hashwa ban kot ka jing lai kai kata ha ka minit ka pra peu lai ka Inter Miami ka leyo ban tap ya ka gol ka ba ar ha kana jing lai kai lengbau Gomez. Badia ka bol lai rapen bu lengbau Luis Suarez. Badai lema gini ki ar gol apen long ya ka Inter Miami bagan khori ka nam job ha kana jing lai kai da ar lanon ar peu sau.